Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Arngut Nongïalam Shnong kila Shah Mait do Sdie hadu bakinda Mynsaw jor. Kani kala Shah ka Mait laiterik ukala lingkot haga Shnong Tuer Kmai Shnong East Jantia Hills District. Kini Nongïalam Shnong kintop yo wahe Shnong ka Tuer Kmai Shnong Miki Lingdo but Dennis Lingdo Secretary IVCS ubalongru chairman jong ka Saint Right Shnong Tuer Kmai Shnong. Katkum ke ejahar ka bala mudui do upara uwahe Shnong uba chelang lingdo hala rembai police outpost haga sautrik ukala lingkon loong bagani ke jingjia kala jia haga por khat wei shiteng minmit haga laiterik ukala lingkot haga por ba uba Miki ban Dennis ki thmu ban penjai ya ka jingkulmar hapo Shnong Tuer Kmai Shnong ka jaka ya ka bala tip kum ka kamar khlot Henry kendit kensan kila Shah thombor. Kini Nongïalam Shnong kila Shah thombor ha ubreu ya bala tip kerteng kumu training pawa nakaway ka kali Hyundai kereta rongli kabadanyo registration number ML10C 5037 haringkat bat Sdie ubala thombor naphang bat kawang yikini ki Arngut hadu bakinda Mynsaw jor. Laya thu ba Dennis ula Shah kawang nagabenta jong ka kli bat ula kelon hagajo ka jaka bat umtip breu shu. Uchelang ha ka jing ujor ulaong bagani ka jing jia la suba baga jing tmuhi kalong. Pan penyap ya baro Arngut kini Nongïalam Shnong baro kini ki Arngut la penkit no sa civil hospital Yalong hadin pat la penkin ria sa super care hospital Shlong ban yo ya ka jing sumar ka babiang.